Khasi Student Union ka la dawa ban kem mardor ïa uwei u nongtrei nurse shynrang bad ban leh da kaba tyngeh ïa kiwei pat kiba kyrshan ïa u ha ka mukotduma ba thombor ïa kawei ka khynnah kynthei kaba dang 15 snem ka rta ha NEIGRIHMS. Hashwa kane ka KSU ka la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills bad aiti ïa ka jingujor halor katei ka jingjia kaba la kynnoh ba ka la jia ha ka 4 tarik u Naitung 2026. Oi. Thank you. SP ka East Khasi Hills District ba u Mynsiem ka dei halor ka jingjia hapoh NEIGRIHMS. Kumba phi i, phi lap kata ka bor ka la mih ka jingjia kaba sngewsih hapoh NEIGRIHMS haba iwei i khynnah iba dang 15 snem i la shah jrong kti bad i la shah kem kordor ha uwei na uta u male nurse u shynrang, uba trei hapoh NEIGRIHMS ba dei u nurse. Te ha kaba dei bad kane ka mat na ka liang ki bahaïing la ïohi ba ki la file ka FIR ha 4 tarik uni u bnai. Hynrei hadien ba la file ka FIR na ka liang ki pulit kim shym la wan marmar ha kaba sngi, wat la ka dei ka case kaba kam eh ka dei ban dei hapoh POCSO. Mar shu ïoh ka FIR na ka liang ki pulit jong ka Mawlyngniang Outpost ki la dei ban wan ban peit, hynrei kim shym la leh. Bad haduh 6 tarik hadien ba ka la wan na ka liang jong ka seng, na ka liang ka Shillong Circle ha kato ka por ki la wan ban kynduh u medical superintendent jong ka NEIGRIHMS ban tip halor kane ka bynta. Ba na ka liang ki pulit ruh ki la ïa wan ha kato ka sngi 6 tarik. Te kane ka jingpynslem na ka liang jong ki pulit ka pyni ba ka don ka jingdukok ha kaba dei ban ai kata ka dei bishar hok, kata ka jinglong jingman, ka jingshah leh jong ka khynnah. Bad kane ka case kam dei ka case kaba thymmai. Ngi ju ïohi kum kine ki jait case ha NEIGRIHMS ka ju jia na ka por sha ka por. Bad dei halor kane ka bynta hi ruh ba na ka liang ka seng ha ki snem kiba la dep ngi la pyrshah ïa ka recruitment examination ba ka pat don ka male to female ratio, 40 ki namta ki female bad 20 namta ki male, kumba don ha kiwei pat ki jylla. Bad ha ka jingïakynduh mynta ka sngi bad u SP ngi la ïa batai ïa kita kiei kiei baroh. Ngi la batai ruh ba na ka liang ki staff jong ki NEIGRIHMS, ki nurse shynrang kiba wan napoh Rajasthan, ki la mih ban protest, ki la mih ban pyrshah, bad ki kyrshan ruh ïa uta u briew ba leh khlem akor ïa uta i khynnah iba rit. Te ngi peit kiwei kiwei ki jylla tang shu mih kum kine ki jingjia, ngi i ba na ka liang ki paidbah, na ka liang ki nongshong, na ka liang ki civil societies baroh ki mih ban pyrshah ïa kum kane ka jingleh khlem akor. Hynrei hapoh NEIGRIHMS pat ka la kham kham. Ki mih kine ki nurse shynrang, ki mih kine ki staff napoh NEIGRIHMS ban kyrshan ïa uta uba leh kam khlem akor. Ym dei ban pynrem ïa kata ka jingleh khlem akor, hynrei wat ban pyrshah ruh ïa ka jingkem ka jong u. Kane ka dei kaei kaba triem bad kaei ka message ne kaei kata ka kyrwoh kaba ka NEIGRIHMS ka phah sha ki paidbah. Ka mut ba lada ki pyrsa ki jong ngi, ki kynthei ki kmie ki jong ngi ki leit sumar hangto, hato kim don kata ka jingïada, ki leit ban sumar hangto ki lah ban shah kata kti. Kaei ka NEIGRIHMS ba ka dei kan ai jubab ha kato ka bynta. Bad ka dei ruh ka aiñ ba haba don kino kino ki khynnah kynthei ne ki kynthei kiba don ban leh examine ïa ki doktor shynrang ne u nurse shynrang, um lah ban examine ki khlem ka jingdon jong ki nurse kynthei. Te balei ki nongpynïaid jong ka NEIGRIHMS ki ïeh ïa ki khynnah barit ba dang 15 snem ba une u nurse shynrang ba u lah ban leh kum ïa ka kam. Te na ka liang ka jong ngi, ngi i ba ka liang jong ka pulit ki suki hi nor ni bynta ba ki kyndon aiñ ba ki buh ma ki ruh kam dei eh kaba eh. Bad ngi la ai jingmut ruh ba ïa kine kiwei kiwei ruh kiba kyrshan bad kiba protest bad kiba pyrshah ïa ki pulit ba kin leh ïa ka jingpyndonkam ba bniah, ïa ki ruh dei ban pynngat ha kata ka section kaba 9 jong ka POCSO Act, kaba kata ka dei ba ki long, ki don bynta lang in abetment, ki ong ha ka phareng ba ki don bynta lang ban ïada ïa uto u briew uba leh ïa kine ki kam. Te hadien ka jingkren kaba sani bha bad SP City, i la ai ïa kata ka assurance, i la ai ïa kata ka jingkular ïa ngi ba Na ka liang pulit ki la shim khia halor kane ka bynta. Hooid, lehse ka lah ban don ka lad sa katto ki sngi ba i pulit marmar kham ïoh leh ha kata ka jaka. Hynrei ïa kaba mynta ki la dep summon ïa uto u briew, ki la dep ai kita ki kyndon hapoh POCSO Act. Bad ïa kine kiwei kiwei ki briew ruh kiba kyrshan bad kiba pyrshah ïa ki pulit ba kin wanrah ïa kata ka jingtohkit kaba phi ong, halor kito ruh ka mukotduma ki la ai. Bad kine ki sngi kan don ka statement ban record hapoh court. Bad tang hapoh RTO ki ong ba in file noh ïa ka charge sheet khnang ba ka court ka lah ban bishar ïa une u briew uba leh khlem akor. Hato phi buh jingkylli? Ïa kata ngi la ïakren sani ba hapoh, ngi ong ba haba ngi ïakren shaphang ka POCSO case, ka dei ka POCSO case, kine ki jingjia kiba dei cognizable offence bad kiba non bailable offence. Ka mut tang shu wan ka FIR, ki pulit ki la lah ban kem bad ki la lah ban produce hapoh court. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ki bad ba kin slem haduh ar sngi. 4 tarik ka la file FIR, 5 tarik ki pat leh ïa ki, ki khot man ki ban wan sign ïa kata ka kot hapoh Rynjah PS. Bad hadien kata pat haduh 6 tarik kin sa wan shiteng synñia hadien ba ka seng ka la leit, ka la tuklar, ki la ai ka press briefing, ki sa wan ki pulit hato ka por. Te ngi kylli ba balei ka don ka jingdukor. Te na ka liang jong SP la pynshai ba lehse namar ba ka dei ka POCSO case, Mawdiangdiang outpost ki pat lah ban shim kane, te ka daw ki phah sha Rynjah, te ka don ka communication gap hapdeng jong ki, hynrei kim ong pat ba lyngba kane communication gap kan pyntlot ïa ka case, ïa ong ba na ka liang jong i, i dang peit personally haba dei ba ka dei bynta, bad i la batai ba ka charge sheet, charge sheet na hapoh kine khyndiat sngi ne khyndiat taïew ban wan, bad in phah noh shapoh court, bad kawei ba ngi ai ban ba utei u briew haduh mynta u dang trei hi hapoh. Te ngi ong i ba u dei u briew um dei shuh ban trei hapoh NEIGRIHMS, dei ban weng noh ïa u mardor namar katba u dang don ha NEIGRIHMS, ka mut u dang lah ban pynkylla ïa ki statement, u dang lah ban pynkylla ïa ki evidence kiba don pyrshah jong u ban kren ïa kiwei kiwei pat, u lah ban intimidate, kum shu ong noh ïa ki da ka ktien phareng, ïa kiwei pat ki nongtrei kiba don hangto. Te ka jingdon ka jong u hangtei ka nang pyntlot ïa kane ka case ba ngi la dawa ba u dei ban weng noh mardor ïa u napoh ka jingtrei, bad ïa kata kajuh hi ngin ïa kren hapoh haba dei ba ka NEIGRIHMS. Bad na ka liang jong i ruh i ong hooid ïa kata, i kubur ïa kata, i ong ba mar shen charge sheet ngin phah weng noh ïa u khnang ba un ym don kano kano kata ka bor ba un pynsngewthuh bakla ne un leh ïa kano kam ban pynjah ïa ki evidence haba dei ba kane ka case. Hato phi ong ne em pat de ïa u? Ïa kata ngi la ïakren sani ba hapoh, ngi ong ba haba ngi ïakren shaphang ka POCSO case, ka dei ka POCSO case, kine ki jingjia kiba dei cognizable offence bad kiba non bailable offence. Ka mut tang shu wan ka FIR, ki pulit ki la lah ban kem bad ki la lah ban produce hapoh court. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ki bad ba kin slem haduh ar sngi. 4 tarik ka la file FIR, 5 tarik ki pat leh ïa ki, ki khot man ki ban wan sign ïa kata ka kot hapoh Rynjah PS. Bad hadien kata pat haduh 6 tarik kin sa wan shiteng synñia hadien ba ka seng ka la leit, ka la tuklar, ki la ai ka press briefing, ki sa wan ki pulit hato ka por. Te ngi kylli ba balei ka don ka jingdukor. Te na ka liang jong SP la pynshai ba lehse namar ba ka dei ka POCSO case, Mawdiangdiang outpost ki pat lah ban shim kane, te ka daw ki phah sha Rynjah, te ka don ka communication gap hapdeng jong ki, hynrei kim ong pat ba lyngba kane communication gap kan pyntlot ïa ka case, ïa ong ba na ka liang jong i, i dang peit personally haba dei ba ka dei bynta, bad i la batai ba ka charge sheet, charge sheet na hapoh kine khyndiat sngi ne khyndiat taïew ban wan, bad in phah noh shapoh court, bad kawei ba ngi ai ban ba utei u briew haduh mynta u dang trei hi hapoh. Te ngi ong i ba u dei u briew um dei shuh ban trei hapoh NEIGRIHMS, dei ban weng noh ïa u mardor namar katba u dang don ha NEIGRIHMS, ka mut u dang lah ban pynkylla ïa ki statement, u dang lah ban pynkylla ïa ki evidence kiba don pyrshah jong u ban kren ïa kiwei kiwei pat, u lah ban intimidate, kum shu ong noh ïa ki da ka ktien phareng, ïa kiwei pat ki nongtrei kiba don hangto. Te ka jingdon ka jong u hangtei ka nang pyntlot ïa kane ka case ba ngi la dawa ba u dei ban weng noh mardor ïa u napoh ka jingtrei, bad ïa kata kajuh hi ngin ïa kren hapoh haba dei ba ka NEIGRIHMS. Bad na ka liang jong i ruh i ong hooid ïa kata, i kubur ïa kata, i ong ba mar shen charge sheet ngin phah weng noh ïa u khnang ba un ym don kano kano kata ka bor ba un pynsngewthuh bakla ne un leh ïa kano kam ban pynjah ïa ki evidence. Ka seng, mynne ngi la ïoh ban phah ïa kawei ka shithi sha u director jong ka NEIGRIHMS. Kane ka shithi ka kdew hapdeng kaba dei shaphang katu ka jingdukhi ba ka seng ka la leh shisnem mynshuwa, kata ha u bnai May 1 tarik, haba dei bad ka recruitment hapoh NEIGRIHMS. Ha kito ki snem kiba la dep, na ka liang ka seng ka la pyrshah jur ïa ka jingthep kam hapoh NEIGRIHMS, kaba thep ïa tang ïa ki briew ba na Rajasthan. Te ka la kwah, ka la pan ïa ka reservation kaba thymmai na bynta ki briew kiba dei napoh ka jylla ban pynkylla ïa ka ratio jong ki male bad female nurse 80 la 20 bad kiwei kiwei ki mat kiba ngi la dawa ha kato ka por. Ha kato ka por ngi la don ka sit-in demonstration kaba san sngi, hynrei hadien ba ka la wan noh ka jingïakren na ka sorkar jylla, ki ong noh ba wan sha ka miej ka jingïakren. Ha kato ka por la lam khmat ïa i Bah Paul Lyngdoh ban ïakren halor kata ka bynta, ba ki la khot ïakren. Ha kato jingïakren la don ruh na ka liang ka director jong ka NEIGRIHMS, kiwei ki staff, na ka liang jong DC, na ka liang ka pulit. Ba ha kato ka sngi ngi la rai ba na ka liang ka sorkar hi kan shim khia halor ki mat jingdawa jong ka seng. Bad namar ki sngewthuh ba ki mat ki jingdawa ka jong ngi ki long kaba donkam. Hynrei kaba sngewsih pat, ha kato ka por ki ong ba ïa kane hapoh shi bnai ngin pynurlong noh, ngin pyndep noh, ngin pynthoh ïa ka shithi shapoh ministry. Hynrei mynta la shi snem kynthih kam pat jia, kam pat urlong kata ka jingkynduh, kam pat don hi kano kano ka progress haba dei bad kane ka bynta. Na ka liang ka seng ngi la bun bun sien ngi la thoh sha u Chief Secretary, ngi la thoh sha u Health Minister, ngi la pyntip sha u Chief Minister ka jylla ruh halor kane ka mat. Namar ngi sngewthuh ba ngim kwah, na ka liang ka seng ngim kwah ban block ïa kata ka recruitment hapoh NEIGRIHMS. Namar ngi sngewthuh ba katai ka dei ka jaka ban ai jingsumar, bad lada ki duna ki nurse, ki duna ki staff hangtei ka dei ka jingduhnong na bynta ka jong ngi hi. Hynrei ha kajuh ka por ruh lada ka jingthung kam hangtei kan wan, kan dei beit tang da ki nurse shynrang kiba wan na Rajasthan, te kum kine ki jingjia kin nang ïai jia. Ngi la batai ïa kata naduh shi snem, hynrei kan nang ïai long mynta. Bad ngi mynne ngi don ka khubor ba na ka liang u director jong ka NEIGRIHMS u kwah ba ïa kaei kata ka jingïakren jong ngi shi snem mynshuwa, u la kwah ban weng noh ïa kane, u kwah ban khot noh ïa kata ka governing council ha kine ki khyndiat sngi bad ban pynlong noh ïa kata ka examination lyngba ka NORCET kumba ka long mynne tu ki por. Bad ngi sngewthuh ba shisien ba ka wan kane ka examination lyngba ka NORCET, kumba kin sa rung biang kine ki nurse shynrang napoh Rajasthan bad kiwei kiwei ki jylla, bad ki nurse Khasi shane kin ym ïoh kam. Te halor kane ka mat ngi la ïakren shai, kato ka shithi ba ngi thoh mynne ba ngi la pynpoi sha u director, ngi la kren shai ba na ka liang ka seng da lei lei ruh ngin ym ailad ban pynlong ïa ka governing council katba na ka liang jong ka NEIGRIHMS ki pat pynbeit ïa kito ki mat jingdawa ba ka seng ka la buh. Bad lada ka sorkar jylla bad ka NEIGRIHMS kim shim khia halor kane ka bynta, ka seng sa shisien ka hap ban mih madan ban pyrshah ïa kane ka jingleh jong une u director NEIGRIHMS bad ka sorkar jylla. Hato phi shim ne em pat de ba kata ka dei ka barabor ka jong kumta hi ba man ka por ka wan ha ka miej jing, ka shu ki khot ha ka miej jingkren. Ynda la poi ha jingmiej jingkren ka mih tang ka jingkular. Ka jingkular ba to kan long kumne, to kan long kumtei. Hynrei kata ka jingkular ka bym poi shuh sha sha. Kumba nga la batai ïa phi ba na ka liang ka jong ngi ruh ngim kwah ban pynthut ïa kata ka ïaid ka ïeng hapoh hospital namar ba kam dei kano kano ka office ne kaei kaei ba ngi lah ban pyrshah ei. Namar jong ba ngi leit hangtei ban pyni ïa kata ka protest ka jong ngi. Ka lah ban don ka jingktah ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng, ki briew kiba wan jaka sumar. Te ka daw ngi ruh ngi shim ïa kata ba ngi kwah ban ïakren halor kane ka kam. Hynrei dei namar ka jingkmen na ka liang ka nongïalam jong ka NEIGRIHMS ba kum ka seng ngim don lad don lynti ba ngi hap ban mih madan kumtu. Hynrei da lada kane ka jingkular na ka liang ka sorkar ba kan peit halor kane ka bynta bad ka jingkular na ka liang ka NEIGRIHMS ba kan bud dien ïa kane ka bynta ba kin shong ban pyrkhat halor ki mat ki jingdawa jong ngi. Lada kim urlong, lada ki weng noh ïa kita baroh ba ki pynlong ki ïaid beit kumba ki leh ha ki por kiba rim, na ka liang ka seng ngi hap ban mih madan sa shisien pat. Hato ngi sngewthuh ba mynta ka sa don suk Phi ka election ka ïaid lyngba ka election ka issue jong ka issue ba. Or ma teng teng ki shim kabu, namar ba ha teng teng ha ki issue ki shim kabu ban pynbieit ïa ki paidbah. Phi kata ka jingpynbieit ka jong ki, lehse ki lah ban pynbieit ïa ki paidbah ne kiwei kiwei ki briew, hynrei ïa ngi kim lah ban pynbieit. Ngi ïeng skhem ha ka nongrim kaei ba la ïakren, kaei ba ngi bat beit ka jutang. Hynrei kum ka seng ngi shuwa ba ngin leh ïa kaei kaei ngi wad bniah, ngi tip bniah. Ngin ïaid lyngba ki kyndon, shuwa ba ngin mih shakhmat ba ngin ïakhih, ngin pynbeit, ngin ïakren, ngin ai da ki jingthoh, ngin ai, ngin kynduh, ngin batai thik pa thik. Ynda ngi i ba kam jia kita ki jingkular ki jong ki, te ngin sa mih madan. Te kata ka jingong jong phi ba ki lah ban pynbeit ïa ngi namar ka election ban ngin sangeh noh ka jingkhih ne kaei, kata kan ym don namar ba kum ka seng ngin ym peit ïa kata ba ka don ka election ne kam don election, haba don ka jingdawa ba ngin hap mih madan, ngin hap mih beit ha kano kano ka por.